sim anamdan kanung ka bor kada ban pengkan rea ya ga jingkut jumut ka jingi namar balai bagi kwinti ya ga bha hadin bakan wan nagam ta ki kon giti ka pateng paket ka banon ni pertalang ha ga bor ringkat bani tinoyalam Jonga Boys of the People Party. How proud! Sai she sing. How proud! Play untuk kui pi kublai shibon ya pi baro. Baik ba. Haga dong ka Giant Hills. Ya ka egi ka babha. Kim deilut baro kita ki briu ki babe tangi ka pisa. Kim deilut kita ki briu ki basniu. But day namar kata raw ngila yo ban plut por. But hagani ka MP election shisha kala pringo ngan baro kala lengo ki patba ki badan sabar jonga Giant Hills kala lengo kunu kani ka policy ka trekam wat Giant Hills. Ni day naga jo ka thmai baro briu bo blei lo thau haga ban ningtong hi usno tho ye ka jingha mereka jing bakra juga jing lenti usha elam bakra lesi ukum bakra no namar kata katau habangi ngele ya lenti kumni ngasnong di banang penklan shisho wat ye kita ki weru bagen snoto bala kata ka jimentoi kawan ka jimentoi kanam ai tangi kita ki nong kersam pra mereka jimentoi kanwan nagam ta ka jelahi brokoi nam ta jingi ka jadri brokoi nam ta ki dong kisnong hi brokoi ka rukun perkat ke jingi ka pher na ka tu rukun perkat jong kitu ki bala ya haswa jingi mo donde ki no mikmat ki ba ong kumno hana ka masih ka aidot tanu ba ai phalang ka bamut dei tang ki ba kersha nga ki ba di binyo jingarap nanga ningim ja daga lenti ka kamram ke ji kum ki shakri pa ba kalong ban pet renti ye ka jingdon kam ji ki snong ki thau ban pet renti ya ke jingdon kam jingi dong song krem pet silang kemak kata kadai ke politics ke jungi ka ba ublei ukwa ru yangi bangin le kumta dei namar kita ku ki pat ba be ngi kwa ba ke ji kai ke bala runga ke jimut ke jibat ka jongpi kanum su jano kumtu pinum bakala na ke ke linti ka bangin ilaya bangin yai ne bak ka party aga ta nongrim ka baskem kanang bangila banwandra ya ke jingala Kenapa gila banwanra ya ga jingala. The Boys of the People Party kala dek ban sailut ye ki kertong baro naki arphundai ki constituency. Hangi Giant Hills bat kumjoru hapo khas hills. Ki wegi party kimpala ban sailut. Ngi shem jinge ban shime ka rai yano ban ai. Tiket namar kidon shibon ki apply tiket. Naga party ke jingi ong isno kemen but isno ban aino yublei maka Boys of the People Party kala penki mensim yegi kon sama kumun new sama jaman power na try la ka mi ka VPP ngam try busam new sama unur ban mi perthai denem sanu ngani le election klem pisa klem naya ngani I care digre Jimmy Jonga Boys of the People Party kala penslori ki kon sama kiba thrang ban shagri ga dongga khan kiba thrang ban kit ye ga kampai ba ban slor ban am plan pisaru mlele mata ki pa ba kala soto lengba ga Jimmy Jonga Boys of the People Party banile election lengba ga VPP ngim don kam ban perkhat khawai dawai ngim ju khawai ngim ju penin ban pulpor ban khawai sha ban khawai ja ying lenter em ngim pulut por ban perkat ya kata pisah kumno ban pulut em yang jit yang ingin ai ka shakri haga por shwaba pempat jit kumno kai ngala ban shakri lupa ya pi mo kalong ka ke ka bamla along bangan shakri lupa ngan ai lupa ka bampak pen kubor tengi lech di pat bak hikai kita ke baro bagi pat bak kin snotho ka Jimmy Jonga Boys of the People Party kalau penkalaru ya ke jimut ke jiperhat jengki paitba hari ni gisni ki pemerintah oh kini ki we ki parti ki sedang ban kelumar namar balai banile election na ka style ke barim dam long su mentah upai ba orang semutu dang don hi kendiat kensoi lese ha ka jinglong briu haba ban ke jingduk te haba don bon ai chingarap Snungu mo namar bay dawai ru nam don leni ga don pring ke jing kerdu don bon ai pisah
ta kata ke jinong brio ka sisur sidur la snow day keng ban snongu ngrengi kremi ipat bakata ke jingle ka jini kanang te mrau susu ingi ha ke jinduk kanang te mrau susu ingi ha ke jinduk the voice of the people party kal pinshai ki pai ba o ko ki pai ba bi what you snow pap habadon ba ai pisa bangi ngayo pisa ni snow pap dangam tep ndan kamban snow pap kumta namalan bi ong ba ngahak tep laning hak Kristyan yang ni kandidat ubal ai pisa namala dangam Kristyan na snow pap kenau nadu kabaningkong kajing simpisa la di lupa kapap tela dengi tap ya utau brio ba ai pisa nginang pen scam me kapap ndai balai na kapap nang pen scam me kapap ladang na hangi ngawan hakani ka shlom do jong phi ngarum malap yuru khna usama shlom ngwan hangi he kani san pho jar khni bom yu tai bosong tai teu tau boyo san pho jar shim ulai u bom be ula pen scam me kapap bom brio Henry ono yo e san pho jar ulai bak chiteng linti wong pung nong chu bom mi brio klem dawe upet no la kalinti ula pelah jale di na kapap bom brio ka ju ingi ki brio ki shim pisa per election ki ba thep yu tau brio ba pisa phi pen scam me kapap pinang te amraw yele di ha jingdok pinum la chu na ka ta jingdok ka ban te ka ban khu mi phi namar utau ba ai pisa i phi unum la ban ai pisa biang on do la job namar ka de ka por un kli pa di kai ka bola sei ha ka por wi election ei namar ka ta ka daw idon kam balong ki pat ba ki ba start ei namar ka ta ka daw teblot ye ka jing kerjo jo pat ba sim snow sneru ka klan bha andala jan election kumlo ong chairman mene laslang don ki bo ong ne chairman ne kalian jong sama delman ne bong balaslang don kita ki bawan bon ong ye thu yang ama hasnong jong pi manu badan jinge balai kata ka jing kami san senam menshwa balai kata ka jingli kami san senam menshwa balai kata ke jingkeli ke jing tawa jing tek kadai tang manta arnai lai bana shwa election phimut niu pat ba ngin subi cibit kumbale kini kinongelam kongres baro sikat patli kisnem ke trailang bat ke NPP menta bala jan election arbana hena bala sama he ka parti kimino ndai ba sama he ka parti de bala jan election bangang begini dan benta ba ke NPP kom ka tingin let ban pensyai upat ba kakamram gaji kalau menhikai upat ba kakamram gaji kalau ban pensyai ban pensnoto ya upat ba ban ai gaji start ya upat ba bonang ban rai ladalah hikai upat ba la ai gaji start bonang ban rai ngitip tikna upat ba unum rai ya ba bakla nilai upat ba umpat yo gaji hikai lalu upat ba umpat yo gaji pensnoto undang rai bakla lesi hagaji yang linti mata kai ka kamram gaji nilai ban pensyai show pat ba bat kani hi ka jubab ka pat ka bangilai ka long ka jing job don borom gaji ka MP ka pni ba ba pilaj ban pensyai pat ba abo pat ba la syai unum bakra ban rai nini peteng gani ka ban hikai ye ki pat ba o ki pat ba ki bobon kim tip wat tangi ka tang MLA scheme ru kim jutip way pa way MLA Hang ni ke jela Meghalaya uyo do syajar arspa san polak hakata ke san tuli kisnem arspa san polak kisnem kam dei syuk ke pisah barang tuna syajar arspa san polak san snem lalalat nang ban penengkam kan long ke jengkel hui ki long ying ki long sem ki beduk the voice of the people party kala thosh ki MLA bayagani ka MLA scheme melajutip patba kata ka syajar aspa san pula dan kamban pentri kam hok agar kom ka besyit ka besyai nam taka bit ka yang jo nak tadang ila sami ki MLA scheme ngajumang ying baduk ling ba kata kas pisah ngajumang ban jarap iki nong song snong haga konstituensi bikin maramat iki ying lani bikin penkha kamra kitu ki mamla kotbor ngi jupen mang nam tagi dong rep nam tagi klop nam tagi kenhon pot ki kenhon tem nam tagi school bakum da terter lingba kata kalau ngijing kirku haki sipo tuling islam bagalong emily
Nadu arajar pra, hadu arajar kapra. MLA scheme. Lingba kata ke MLA scheme. Terhadap baru ki MLA ki jungi ki pinun kam hok kata ke MLA scheme. Amdan show uban shong yeng wai. Lani uban shong hai trek plang. Lani itnum tap da katin yang syarak. Hakan ni ke jelala kan ni ke ri ke be ya ke jungi. Ani ki pai ba ya kata kim tip. Oh for election ki penut kan kano san klur riu klur kawai ja kawai do bo da katu ketok kiak tu pedang mangtu pro sisi meleng da ada collection donte ki brio mau bapli ki bamdade than sirta GMD du biri for election one case pa di du king size. The good collection could be yang kata di king size. Hai yang subiri. Jangan malu kata ni hak banong ki pat ba ki basta. The voice of the people party kata kwa abo pat ba un start. Un champagne un nang. Nak tarang ni lek kumni keleng kumni lek mentah. Lalu bagi semua taman job election, balengin penupor bagi senam, bagi benai, bagi room segi cakap, keleng ban pensyai. Koki pai babi namar kata nganget ba kani ke jing snotu kaba people yo kaba pila ma kaba pila persang hake MP election kadai tang ke jing sedang bangin sandur jana ya kata ke jingkala ke banuan hake ni ke jela ke jing kumbong kumbodon boong baka MP election kadai ke quarter final oh ke VVP kala job dan buram hake quarter final kani ke MDC election kiong kandai ke semi final. Malam ini job agak ke semi final. Klaim artiin nginra sok ya ke final house nam arbukra. Kata kani ke thang kajungi. Kata kani ke jingkwa kajungi. Baki pai ba bakin snoto. Ban nganut ban ong ya ki pai ba. Lari ki pai ba ki legit shisha ya ke voice of the people party. Ban shene haka bakan sinar. Kinom babi da lele ruwe. Kinom babi. Lada voice of the people party kan sinsha kanwan seisin ka jingsngan kanwan seisin ka taka jing pet renti yigin ang shong shnong kanwan seisin taka jingkermen bat seisin ngin teipat ya kan negeri ka ba e ka jing ngin thau dur khma ya ka jat menriu ongi kwa ban pen khlan yi ki long sem ka don kam baki pat ba kin shania ya kan ka jingat linti wat nom slu thu bakala wat nom sha yalam bakala ken mau kay ke bagi John kamanda kalong ngin set kelut yiki score ke jingi ngin snap you know ke ban pencil thu bakla nai ka thong ke jing kalong ba ngin bu ye ka thong ba voice of the people party kali ban sinshar ye kan digari but onda kata ka por kalapoi upat ba un pet pat da ka khmat ka start ya kata ka party kale shishana em kum bakal kren balaru pat ba ulong ubastat kum ta ban pet ngor kita shimti ban sinshar ya kari kenum not ban le kam kai ya upat ba ko ki pai ba bi janga nganget ka don kam namar ka tagadaw bangin pin scam mi ki jimut ki jiprakat ki jingi ngin pin snow tho lem mi ki we ngin ye sha ro ya ka je ka bangi ngi dei ban ma hagata ka jing ya lenti ka jingi ka jingi sha ka ka don kam larangi kirki ya ka no le se nginum la le se ban yo bat nginum la ban poi syakata ka thong ka jungi te ka jingkwa ka jungi kum kinong elam kalau bagi pat ba menta kin hat ban syak sitom sakat tu kat ni por hadu bangdi yo la ban wanra ya ka jingkala haga ni ka ri ka ba e ka jungi te nganung kwa hiru ban penjrong than ya ka jingpren ka junga noi haga ni ka por kalong ru ka por ka sno tana bagi yo ru ban wanra ka ni ka snong ka jongpi bani ai muslim you know samla oba ka party kala ibet bangange penye trai shitom penye pensno tho pen yang scam penom bakla hagani ka MDC election ngidon ka jinget ka scam baga voice of the people party kansen shar hapo JHADC kansen shar hapo ke HADC baki patba ken snotho kumnu kadon kata ka jingeper hagata ka jingat linti hadin ba ka voice of the people party kasdang ban sinshar hakini atli ke district council but kataru kadang long kabar
Madrid lesi kabangila ban le mereka ba kongsan kalong ta thong kabangi di ban wanra ke jingkala hak election emily kabangim dei ban pakla tang khendia ru kom ki pat ba nong song snong lagalong hangne clear ya lani lagalong haki way pak ki constituency kibadan hagani kari ka ka jingi ko ki pat ba kibalawan singani ke jingalang asloban ai khumlei kerpang epi Apreng kapor kabakim kapor kababunkam nisno thu kini kitayo manda kini kitayo ke bagi pat ba ki pen kre pen krum man pen kho yeng man pen kho sen man pen kho snong man pen kre ya kata ka Christmas kat sabale nrengi mi tu ya kapor kabakodor ka jongki namar kapor yangi ka kim ngem don por ban shongsni ngem don por ban prakhat bagadi ke sni shuti kat kabangiyok kala kat kabangiyok kalentingin lek ban pensyai ban pensnoto ye ki pai ba ni don ban kerpa di pi bapin kan mau ban kershan nabi haki jing doi ni jompi kan mau nomor ka jing trang ga jing kalong shisha banai ka ta jing shakri ka ba pek ka ba khut bat ban ya ta ka lenti ka be wat ong ba mangi ki nong elam ru ngimma ye ki jing tinju ndai ta ma pi pai ba ubasa terwa pisa haka por election ni mat ye ki jing tinju ki bobon rengi jit ban jeng scam haka ni ka nongrim tamangi ap ye ka por ka bangin yo dakan kom perkhat ka be dakan nongrim ka khut bagan nongrim blai ban sin sha ye ka ni ka ri ka be ka chi sai ji sen nga shim ye ka ni ka por ban ai khulei karpang ye pi paro nga shimru ye ka ni ka kabu haka ni ka por ka pamanta banai khulei Christmas kaba suk kaba comment ye pi baro ai bagani ka Christmas kanon ra hangi ka ta jing shemen sim kaba thumai bangin snow tho ka ka kamram kaba ngingin le kum ki tagi priu ke ba pankre ya ka ta jingwan jong ka Christmas sa shisen pa haga jia lenti ka jing na shimru ye gani ka kabu banai khublei snem thumai satang ka tu ka ni sni ngin klep no you new snem borim ngin rung chu snem ba thumai daga jingwat ka jipakhat ka bathmai daga jingkerman ka bathmai banang pen scamru e ka jingwat ka jipakhat ka jing bangini ya aga ni liti ka babek namar kan mau nyenum imsa aga ni ka perthai ka boys of the people party ka tran banyalam ya ka jajmri ka linti ka babek hadu ka bakut ka jim ka jingi lada ka long ka mon ka joblei ni da kwa ba baro kita ki be so ya ka jing pinshai ka jong ka boys of the people party nginum kermen ni ka egi ka babha tang hang ni asla perthei ngin kermen ni ka babha wa onda ka kut ka jingem ka jingi haga ni ka asla perthei bani shamar khmat bo unong thau ujingi bangin ai jing kenya khmat jingu yaki kam ki babha ki bangila persang banle haga ta ka jia ka linti ka jingi kom ki bri ka ta ni ka thong na bangi ni kwa namar ka jingem tabakan jado kalong tang sipor tang khendia kisnem kanong ini mang dekat perthai ngi kwa ban le ki ka babha bangila ban IT pateng ki longdien ki ji ya ka lawai ka basya ya ka ri ka baruspa bat ban sanjor smai bangin I bakata ka ri ka ri ka shongsuk ka bagin nong shong snong ka ri ka ji kinong ki bri ki babha dan sibon ki ri ka perthai nganong epi kibam don ki kam sniu kam don ka kam to ka kam thi kam don ka jing ting ban yat mi ban yat yong andre hang ni hari jini not ban ong kum ta ka kam sniu ka la kharoi ka dei namar ka tadau ka jing ang not ka jini kalong ka jing ang not ka jini bangin pelong ye ka jila me khalya ka wei ni ki jila ki ba shngai ka wei ni ki jila ki ba roi ka wei ni ki jila ka ba ki wei kin I ni long shisha ka nuksa ka ba bha ye ki wei pat ki jila ha ka rin dia balengem la balle kum ta la ka sinshar ka khara kalong ka ba kho ni la ban bu ban pelong ya ka jila ki sini ha ka ta ka kerdan ban ha ka ta ka chinglong te ka ni ka por ka ba menta ngai wer lang I baro ki ba ni ka por to kumanga penpau ngai imene phila penpau ba phin ai ga jing ka shan ka ba khan ya ka party ga jing da ka ba phi jit yong niu sama ba ka party ka pnieng aga ni ka MDC election ngai penpau ba ngin pen scamru ya ka ta ka jimot ka jing da ka ba ngai yang la ga ni ka por baro kum ki wi no one shakani ka jingalang ringkat bani kinangalam ini yang lang ba kada karpa khanang ba kanong ga itra ka berhenti ngati renti ka jingi bangin peni ba naga song can I get Jingershan piece of the people party ka Jingershan ka jongpi ya ka boys
of the People Party kadai ka jing sandur ya ka lawai ka jong ki kon ki kti ki janga ki jong pi bagin yo ya ka lawai ka basngai bat bakata ka ege ka bha kan up ya ka ri bat ya ka jat benrio ka jini tengani ka por ka pamata ngakarpa yang ilang baro ki beran hagani ka por ngini pertada ka jing hamman sim daga jingang rot daga jing community ru bau play ulang eno ya ka ka jingat linti ka jini kong ka voice of the People Party bangin nang la shisha banonra ya ka jingkala ka ba ngi community kong ka jagru tengani ka por ka mantang ini pertalang bangi but lesi ka no ka itna ru la ngi ra bangi ki kti ka jing ka por ni perta ma don mo ang nga hagini ki si oh ki polo meeting apo smith te mau ka dei ka yo te upai ba bubun boleh yo dei don ki ong ni pe baru lada udai mana unong wan yo lada mana uba shong dukan wei balarakti telas em yo marki bon bara bano ong ru ngai don bi ki bamra ba pli mar bagi kem kentu banra ndai ki pertajam yo dan nama kata dah ni ka por ni pertahan ka in rai ki kti ji ban pni bang ka jirai ji ka jinkut ji jumut ji kalong nadu ka donot nadu ka mensim anam don ka nu ka por kata ban pen rea ya ka jinkut jumut ka ji namar balai bagi kwinti ya ka bha hadin bagan wan nagam ta ki kon ki kti ka pateng paket ka banon ni pertalang ha ka por ringkat ni ki noyalam jonga voice of the People Party how proud so I should say it. How proud! Play untuk kui pi wei. Kublai shibon ya pi baro.